Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng Hinyong Trap Integrated Territorial Organization, kalapan benaban ibu sentiyo khmat kerdop Secretariat, Komisi Bentaban Persya ya ke Jingkawang, tendong leer pensat khmat kipulit ya kinong hikai. Habakran bikila pathai khubor u Presiden kahito u badan bok dekhar, ulaong bakani ke jing ibu sentiyo ke deh kakat sau terek, bat ke jingyat kan sedang nadu umat kiang nang ba seduk kerdop Secretariat. U badan bok ulaong ru bakani ke jing ibu sentiyo, kalong Komisi Bentaban Persya ya ke Jingkawang tendong leer pensat khmat kipulit ikino hikai hakapor bakidang yakhi wat hapreng ke jingdan lang kilong kmi ba armet bar ki khanna ubadon bak uloong bala da kipulit lani ke sarkar ke penkoloi bansiat da ki tendong leer pensat khmat ikilong kmi ni ki khanna ka sengru ka kloi ban yang na ka benta ban ya da yaki badi ki pat ba ke jelahi barok kawai ni na kalyang juga senghi adin bingila dep aya ketuka deadline belum manusia menteri ke kampung ini te ngila yusong si berkerke bat ngila rai bangin ni semadan alor ketuka surprise agitation te baka ngin dala pek ngin dala thau business te bak la jon ruk exam ni na school kumni kumtai ngila sin pet ku ki lat klenti bangin mi madan haka sing thodian ba halor baka jingle ko sarkar pakakuman pem suspend ye gitu ki arngut ki polis ki ban ketiban kong tergas ki nong hikai di khulung khana ni na kalian juni ni bat dek ba kat bom suspend tengin yai put ki jingi ki sikmat ta hadian nang tu ngila yo ban ye phone batu home minister tena kalian jung ai ta kata clearance ka sai ku ong si ong ba ngan pulis hadu menta kan la arsni kamdon kata ka jing pule kamdon ka jing tip sangi tangi na lian sungi la sistem kat ka sen jam ko kantung ba kane hi sarkar kala ai ka tergas kala ai kuli yu paj ba tangi ru ka lian sungi jong ka seng ngin lik bu no bi sentio hakmat sekretariat kum kata ka ba penpau chaki ba kum ba ka kantin nong wei ka om you give us guns and tear gas and in return we give you the rose of redemption pakin ya kelabo mut no kane kan dei ka jing sang ka jing khit ko ba jai jai bat gibu ruba ka ai ka bangile hagni ka dei ka banja ma kuman shu highlight kindiat hofnem 1989 ngala lat ki kata bangala kong mauru military hat ko por adu ba ngata ko por ngadang tentang sausnem tengam kwa ka ai ka ba la ja hangateng kan ja byang hakti ki khlong khana ki bangat ha to kasni wa wei la isi be ka to ngam kwa shu tengine ka yang ka jungi in ai kumba ka kantian hi ni la shai be ba ngelik bo dik sentiu kum kadak ka jing persya ba ka jing le kuman kani ka sarkar khanang bakin jele rain bat ngi kentur gi khon ki kiti jong gitu ki minister ru bakin la khe ki kme ki pa jong ki ru dei ban ai bi tu steu khanang bakin kala ba mon no bakin to sho bat kin dei sho ban le bor hang ni bat gi gitu bi police ki dei ban suspend me la de kim suspend kani ka jing bo sentiu ngai kentu yi pa ba dei ban dik bo be man ka si anta hadu bakin song le rain ba ka demokrasi ka ni pule kadai by the people for the people and of the people andre hak ni ka MDA ngai hi ba kani ka demokrasi kala by the politician for the community and of the religion am kwa ba kani kanrung andre dei ba ki paj ba hi ki dei ban mi khamta mi gitu ki badang up resort police kitu ru shim ge jingkit khle ai ki ka jubab ra ka bobo to sentio to no sentio andre kan sapai khmat hi ba kani ka jing yakhi ba dei mangi paj ba ban hikai kite ki dang pas ka class 10 class 11 class 12 ba ka ai kata ka demokrasi hangni kan kin sai snon ka paj ba pan nga kan tu at district administration ba kim dei ban impose 144 CRPC yo senteu yo kai ipau be ba ha kanu kari rum phajudan ban impose yo 144 CRPC but sebab kawai ru kandan ar benta lada yu hagajing bu sentio lada kane ka sarkar ka kuman katar kom sentho kami pai te utu hi sentio sawan bu hajrong kamet yap chung to ding ka por khat wei bijing in sang na yat na mot kyang nang ba pat ye kane ka jing le bu sentio khang bagi pat ba bai kin tip ba no ban le bu ka dei kan nang kong sekretariat te hapo si president UDP office BGP office pat NPP office ban penkendet thia no yaki ba barok sikata
bagi melak leban le ai hakan ka sarkar bikitan MDA pat kunjur jaga HSPDP pat dia. Mereka pun berjingkut kami. Okay, if they clarify that Kimdan Banta show invite the party, partai besar mungkin show berbeda. Orang yang ba produce kita ke kot kislah ba Kimdan kita ki banajarong ban ayorda tengir ngingit ke. So yang ban arai si kita kentin set yang tangan ban manoi pi kum mengilak sikran na por sikopor ngisin mengilak mi surok ngilak raido tu ya deh. Pagi ada ka sarkar ko kwa ban ipun ibor tangan ong do kitu gisenteu mengilak bu atau sawan bu ka uncitap jungi kan kadun cinge iyo bangi habangi ada sha na bentar ri ke zet benrio ba ikram ni ka hop ye ke jing shai ke demokrasi kalau ada kini je wadi ke demokratik rai jungi ru ban ser Order. Kino ki badon kiti hak tu ya kita dari bansim action dekat kum kaan. Lada ka an kam tri kam temban sera naga hitur kanang hi kum do bansim jeki we kilat klenti ban pembuat kita kot banjai. Kum ya. Kay ka message ka ba siya secretariat. Kay ka kubor ka ba siya. Kuha ka na. Am ka khobor ka bashay dengan syukur be mam. Ni tingi ong kum ne. You give us tear of gas. We will give you real tears. Try to make us cry, we will make you cry. Tanggatan message kung gipak na. Untuk si pelen kat ngangan keren be kat kumbala syai hapo kilat patay kupot. Direct bingila ibo kumno simsem usay yo to tear gas pat kong sipaj ba. So they give us tear gas, then we will make them cry. And the other officer tak? Ay banding do kat kumbapa untuk si ay banding do. Ivan Ding Ding dong. Udah ni. To the DSP